Tom tap paralog ngan pen EP ya uwe jat jinthung ba kinong rep hi kim ju khat chu ini pek ni sansar baha sansar le tang ba beli ba kim khat ke ka daw ka ba penlong ya ki ne ki trai jaka ban khlem khat chu yu ni sansar ni buon mom dei tang ni bang pen EP pek ada philap ni thu tai kung to stai hang nia da ki hajar kilo ki su iแต่มันตาก็ได้กระปอร์บังเร็บนั่นก็คงไว้ได้มันตามีบนายบลายแล้วปล่อยที่อาร์เขาทริดูนาและยูสุอยู่เนี่ยกิเลสุอีก็อีตัวบ้าเจอกระดาวก็ร้องบ่กิมมันต้อยสุมันเค็ดงามากิสุไอบลาแต่กับมิสุกับใบเตยใบตะอยู่ในสังสารตัดปรับกระดอก็มีจึงบ้าตัดปลัดกระดอแต่กิมสมันต้อยบันเค็ดกิเลสุอีก็อีเนี่ยแต่กับนกก็ลองกันจึงดุนองนักบันตากีนองเร็บอัปลีimat kan ya ka sarkar mikhayahi kamda simkhya si ikai baki kren ya bonia po sekretariat ban ong ban labu dor ban ban penkiu dor ya umarep kamtam yusansar kemengi u MLA jong kemahoti wong ba ngakwa bak sarkar kan lem kan jarap lem kan penkiu dor ya umarep kamtam yusansar ka konstitusi jonga u khambun unong rep sansar ong te tip lukat no kan kiu kador lukat mentang yu i kador kinong thiet na sania kinong khayi kiwan thiet yang i kinong rep tang si lai phautingka la ne san phautingka lu ya u ba khambha ini le te sulong ba ngasukun i phi umlong su uni te tip ndai u bakat no nomor tip ni ngatrai undon nomor su ni ta la sulong kam kai be ni te menta ki la prat no ban rep no de ki we ki jat jing rep ki no kan thong ayu kan tip ngang su poi kan ni jaka te ngak semlap su wat ki trai no rep na de bang lang lap ngak li ki balai ka e ka daw ko penlong ki phinam khai su tang ba ka sulong ba imat ba de be na ka daw ka jing duna plak ka do te nomor kata daw nga sngow ban kan tu ya ka sarkar hi khamtap sarkar jela ngambong ek sarkar kemi ka yale kumno ban pen imi kinong rep ngatrai kani kala banlong na ka daw jong ka sarkar jela hi yo senang thia na po sarkar pedeng kan la ban thiet yo sansar la kalong chispa tengka hang ni tang san phau tingka yo senang bor arla nombor le na kret su mlong su ikan ban khet te le kita daw kat kan ni ka per thai ba la su i to se ni stai kan det sat ki serum ka ba simla su kan i kam kot su kan ni kamera mong ong de ki hajar kilo de ki ton kila su i ka hang te kan ni le jing du nong ka ba kraw na ka ta ki nong rep ki ba pli te kan ni hi ka pan paw ba ki ka sarkar kam burom su ye kinong rep ba kam pek kam khmi su kinong rep nomor kinong rep limat kam nang ban diet sarkar ngai ban diet nong mi khmat te ba dei ba kinang hi kinong rep ba pli kala dei ban su thu bha ka sarkar ya kinong rep kani ka long ka jing tan snow hi na ka leng ka jonga ka ru ha ka ju ka por kan long ka jing kan tu lem ya ka sarkar bakan da pek bat khmi bha nga ka banta kinong rep ki ba pli te tangkom ta hi ngi se kan du te ps ngo kum no ru sa comment ken ps ngo kum no ba ni su i kum ni nu sansar ka ni ka ni su i kat no phi ngi ngo pang not nga ru kum we no rep nga i pang not si sa ben da jin da nga tip le ki i kum ni ngal apan ai ru ban khet da yo tangkar ru kini de ki tra kim benut su nomor bakini kim la ban trei hi te ki su ai bala kim so man toy ban ai bala ki i no hang ni na trai la da don mono ki batip bakini ki trai su i kin wan khet ni ps ngo kum no te se comment se ong kat ba ps ngo bit ya kan ni ka
ยิงอินเนาะยาอุนิสันสารคลำพุทสุหากนีกลังคาที่ตั้งกมตาคุเลยสิบอน